Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha ka 1 tarik mynta u bnai Jymmang 2020, ka kynhun jong ki nonglum khubor jong ka Batesi TV ka la leit sha ka shnong Maskot ban ïakynduh ïa ki nongrep kiba don ha kane ka shnong, ban sngap ïa ki jingeh ba ki ïakynduh ha kaba ïadei bad ka rep ka riang jong ki ha kine ki sngi ba don ka jingkhang shnong ha ka ri India hi baroh kawei. Haba poi ha kane ka shnong la ïohi ruh ïa ka jingsahdien kane ka shnong ha kiba bun ki liang, khamtam eh ha ki kam pynroi. Bad kawei na ki jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh ha kane ka shnong ka dei na ka jingsniew ka surok. Ka shnong Maskot ka dei ka shnong kaba hap hapoh Nartiang constituency, kaba la mihkhmat da u Bah Sniawbhalang Dhar, uba long ruh u Myntri Sorkar jong kane ka jylla ha kane ka sorkar ba mynta. Ban poi sha kane ka shnong hap ban ïaid na kawei ka lad kaba don ha ka surok bah Shillong Jowai, shuwa ban poi ka shnong Mawkyndur. Na kane ka lad hap ban rung lyngba ka surok Khohru Khahram kaba jngai kumba 8 kilometer eiei, tad haduh ban da poi ha kane ka shnong. Ha kane ka shnong ki don 73 tylli ki longïing baroh bad 600 ngut ki nongshong shnong, kynthup naduh ki khyllung khynnah. Kane ka shnong kam don ïa ka ïing dorbar ban pynlong jingïalang, hynrei ki pyndonkam beit da ka ophis treikam jong u Doloi haba don kino kino ki kam shnong. Nangta ka um bam um dih kam biang, ki lynti ïaid kjat kim biang, ka skul ruh ka don tang haduh klas 8. Balei ba ka shnong Maskot ka sahdien haduh katne katne? Ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong jong kane ka shnong, u Bah Kyrsiew Kharbithai. Bad ha ka jingïakren bad une u rangbah shnong la sngewthuh ba ka daw ka dei ba kane ka shnong ka don hapdeng ka jingïakynad bad kawei pat ka shnong kaba don marjan. U Bah Kyrsiew Kharbithai u la ïathuh ruh ba kane ka shnong kaba don hapdeng ka jingïakynad ka dei kaba kham heh bad kaba don bun briew, katba ka Maskot pat ka dei ka shnong kaba rit bad kaba don tang khyndiat ngut ki nongthep vote. Phi i naduh mynshuwa nga long rangbah shnong mynta la 3 snem. Te naduh mynshuwa kine ki riew rangbah kiba shadien jong nga kiba long kum ki kpa jong nga, kiba la ïatrei ki ju shah ithuh khana ba ki ju leit mih shapoh ka department bapher bapher. La phin peit napoh rukom long u surok, condition surok ruh. Kumto phi i da la khmat. Te ki la leit mih shapoh PWD. Ki khlem leh ei ei. Ki khlem mandur shu buh teng. Khamtam naduh ka sorkar naduh ka MLA ruh long kumta. Te na ka liang ka PHE ruh ka la ai hi ïa ngi ka um kor. Hynrei ngi i tang u surok ba ktah ïa ngi. Ka PHE la don ka um kumba haduh ngi la ïoh kut thlu ïing mynshuwa kumba ngi im kumba ngi don kumba 15 ïing. Ka PHE kem. Ka top ka don hangne ha Jrong Lum hangne ka center ka kem ka main top. Te phi i kine pat ki briew kiba don ki briew na marjan pud bad ngi. Kiba ngi suba ba ki ïa pynduh te. Ki pynduh ïa ki paid ki ei kumto ngim ïoh um shuh. Myntlang myntlang ngi hap leit tong sha jngai jngai. Shatei shathliew shato ngim don ki. Te ïa u surok ba kin long ha kata hi ka rukom long ka don ka jingleh politik kin. Ka bym ïaid beit ha kata ka synshar ka khadar ha ka jingpeit jong nga kum u rangbah shnong kin. Bym don kata ban ong ïa kiwei ruh ïa ngi ruh ïarap, ïa kito kiwei ruh ïarap. Ka don ka jingshah liang kin kata hi nga ïohi. Te ka roi ka par nga ïohi ba ka hiar kin da don kane ka politik kin. Uba duh u nang duh, uba ïoh nang ïoh kumne te nga ïohi shai ïa kata hapoh Meghalaya jong ngi ki dang bun hi ki surok kiba ka sorkar kam shim khia kin. Hama kren te man phi ïohi ka Sung Valley lei, phi ïohi ka Sung Valley ba pynmih da ki phew phew hajar kine ki kba. Kine ki khaw kine ki jhur. Te nga kawei pat kaba nga kham sngewsih ka long baroh sawdong hapoh kane ka elaka Maskut ne hapoh shnong Maskut hapoh Sung Valley ne. Kylleng sawdong ka la don la ki surok kiba biang kiba paka. Kum nangtei shiliang napoh Larnai la don surok. Nangne na liang Tyrshang la don, nangne na liang Wahiajer la don. Nangne na liang Puriang la don u surok uba da paka u surok rong. Hynrei tang uto hi u surok ba wan shane sha shnong jong ngi. Shane sha Maskut ban rung beit shapoh area beit shapoh center jong ka Maskut. Ka sorkar kam leh ei ei kin. Te wat la katta ruh ka la don hi ki jingïakren na nga ruh bah shnong na ka liang u chief engineer jong ka PWD Road Shillong, phi u chief secretary ruh P Warbeiñ. U ong ngin sa trei katba lah ngin ïarap ïa phi kumba 2 kilometer. Kata ym pat da slem shuwa ïa kane. Mynta shane u bnai. Kumta u bnai ba ar bnai ba lai ngi leit mih hapoh Shillong, hapoh office, hapoh PWD ki ong 2 kilometer ngin pynïoh surok ïa phi. Te nga shu ïa ap. Hynrei ïa ki por kiba la dei shu buh teng bad sorkar. Tang kata hi. Ngi paidbah ngi ud beit hi. Nga u lei u rangbah shnong bad mar sngew ngi sa ïakynduh beit, ngi ong beit ïa ki por ba la dep. Hynrei shu buh teng beit. Te u ong kawei kaba sngewsih ka long ba u don hi ka mynsiem ban ïarap ïa ngi. Nga ïohi kata. Tang ba kine ki mudmai kiba mushlia ïa kata pynman politik te, ki khang ïa surok, ki khang da ka ktien. Kam don da ki jingthoh te hapoh office, hapoh department, ki shu khang da ka ktien. Ïa kata haba shai ba shit, ki paidbah shapoh West Jaintia ki tip bha ïa kata, ym dei ba nga kren kum u rangbah shnong, nga kren stad. Ki paidbah shapoh Ummulong, shapoh ine Marjanput ki tip ïa kata ba ha Maskut dei ka mudmai kaba, ka shnong mudmai kin, ka khang ïa u MLA kin, ka khang long dang ka ktien, ym don da jingthoh. Hynrei katkum ka jingshisha hi kane u surok la PWD ka la trei teng mynshuwa, naduh mynshuwa ki tymmen la don ka ba la trei haduh la poi haduh hangne ha ïingmane. Phi ïohi hi ki guard wall kiei kiba la rim shata la ïaid kumto. Kumta rukom. Te ïa kata te mo politik te ha ka jingïatan vote nga shu mutdur tang kata hi, hynrei nga kren ïa ka jingshisha, nga la ïakren markhmat mynshuwa ha ki por ba u bat ïa ka Myntri PWD. Minister PWD. Te u ong ngan sa leh. Ynda la leh u la pynhiar ïa ki machine kiei, u la pynhiar, u khot ïa nga, u la khot ïa ngi paidbah nongshong, ki dkhot executive shnong. Ki ong ym long ba khang ka executive mudmai. Kata. U la pynhiar ïa ki machine, ki don hi machine. Wat u ong ruh u ong hi to lada ym ïoh revetment ruh ngan sei na pla u ong. Hynrei kata ym lah ban long, ngi ïohi ba kam pat long hi kata na pla ruh na revetment ruh ngim ïohi. Ka skul te i shnong barit 70 ïing te ka jingsngew jong nga kum u rangbah shnong ka long biang hi, ngi don haduh klas 8 mo. Namar nga ïohi ki skur ki nonghikai ruh ki ïadoh ïap ban hikai, khynnah skur katkum ba long mynta ngi 70 ïing te ki la don beit hi kiba ïa pass matric ïa kiba la mih ban leit shabar sha Ummulong sha Jowai. Te kum mynta don hi kiba la ïalait matric ïa. Kine ki skim 100 sngi pat ngi ïoh. Tang ba ngi don 70 ïing te 48 ïing kiba don job card. Te ban kabar ïa ka shnong ym lah tang 100 sngi, phi sngewthuh hi ka material tang katno, kane ka wages katno, phi la sngewthuh. Tang khyndiat sot. Tang kawei nga ainguh ïa U Blei, ainguh ïa kane ka central mo, ïa ka sorkar central. Katkum ba phi i ba ka bha ka surok ngi trei da kata. Ha ka jingshisha kane ka wages ngi ki lah ban trei individual. Lane ki thliew um. Lane ki cut wall hapoh shnong. Hynrei katkum ba long ngi trei beit meiñ tang ïa utei u surok ngi pynbha napoh ka skim 100 sngi kumta rukom. Ngi ïaid suk kumne kin, ym don re ka jingslip, ym don re kaei kaei. Ngi ka ïing dorbar shnong ruh ngim don re ka community hall ngi. Ngi don tang ka hall na ka office jong u Doloi Maskut. Ngi don hangne kawei ka shnong kawei ka elaka. Te u Doloi u don la ka office namar ngi ïoh ka skim napoh ka central lyngba ka district council. Ki jingduna ki jong ngi ha ki jingïohi jong nga u rangbah shnong ka long kaba kongsan tam ka dei ïa u surok ka donkam. Kawei ba kin ki skim namta kine ki phi ïohi hi ki briew ba rep. Ngi dei ban, nga kwah ban kyntu kumba ïa ka sorkar ka dei ban don kin ïa kine ki briew hapoh Sungwali ban ai dei ba kita ki kynja machine lane long ban biang ban bit ki briew kin ban pynmih kumta u symbai. Dang ïa ngi te ban kyntiew, ym dei re ba ngin shkeh na kiwei, na kiwei ki bar state long kumta rukom. Na long ba lah kin sorkar ka dei ban peit khmat, ban phai khmat kum sha Bhoi, kum sha West Khasi, kum sha East Khasi Hills, kum shapoh baroh ngi biang ïa u khaw ïa ki jhur. Te la dang ba lah ka sorkar ka dei ban peit ban don kum kita ki factory pynmih marbam kin. Kumta kin. Ban pynlang ïa ki paidbah ban ai da ki skim kiba long kiba ha ka juk thymmai mynta kin. Ym dei ba kin ïa long kum ki briew mynshuwa ban shu ïarep ta sam beit kumto, long leh klet noh ïa ka juk thymmai kin. Kumta kin.